Kubor na kashlem jong unong san hima. Kalong ka ay ka kubor ka balik siyam laban pediang haga imlang ka salang haga balaong bo weu breu uba dairu kumukpa ka ying asuba bo ula tangi ka ying nang ta ki kot ki sla badan kam but what ki kot school ki khon ki jan ki na mat ki tiar ying tiar sem ketika jingjia kala jia haga snong pot umba set ngi West Khasi Hills haga santrik udnaitung arajar arpusau haga por shibaji minstem Yo teu breu ubalale ya ketika kam latip kerteng kumuba Albert Star nongput sapulai snem kereta bat loong ba ketika ying ka ba utang ka bamshim la England ketika ying shong jong uhi bat ka kurim lembat ki khon ki kiti kat kum ka khubor ka bala yo lum niki nong ilam shnong ketika shnong le thu ba halor ketika jingjia haga santrik unaitung arajar arbusau na kaliang kekur ki khon karbani rengkat ke kurnong pot nak snong pot umba setni kilalet ban ujor dake ejahar hathanat nong ston susuk ketulong khubor kala thoru bau teu breu haga baningkong ula jumlen man berngem ban thang ya ke ying ban haga arpu hundreu trik ubna jeleu arajar arhusa ula thang ya ki kot kisla kum ke marriage certificate ki birth certificate jong ki khon bat ki wei ki kot kisla ki badan kam Hadin kani ula berngamru wat bantang deki bom siat mau kiba ujubu haying henre na marka jingbom lap ya ka jakabu hakataka sngi uklem yo alat su bantang la ongru badai tat haka step perngap jong ka santrik mentau benai uteu breu ula sei ki tiar gitar hapo ying shabar bat thang lut sendan ni jingdan kam haying baro hakaba umsim la e no wat tang khandiat ru kata nadu ki jan ki kot school ki khon tiar yeng tiar sem bat ki wei henry donbok ba amdan ba mensau namar ba lok bat ki khon kila phet lepa bat kila lek thia shaka yeng ki ba yeng namar ka jing berngem berset haswa kateke jingjia le thoru ba kateke yeng kadai ka prashna ling ba ka scheme PMAYG arajar khanreu khanyo haga jaka jong ka lok Henry hadu bala penmi ya kene ke khubor empat tip na ka eka daw bala penlong yo tai ubreu ba unle ya ketika kam Kalau cak dia,